This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Kasamla Janes Sawian kabelajak rengai na Nongmensong Shillong naru ka janmit jo ka sita regunai tung araja arpusan lalapat yakan na jella Uttar Pradesh hakastap jo ka south regunai tung araja arpusan. Laong balalap yakani ka Samla Leit pois nam karta na lintiral bat kadang sa dum bakumno kani ka Samla kalit pois sa Uttar Pradesh. Kasamla Janes kalajak ha kapor san baji janmit na layeng na Nongmensong bat ki Bahaïing hasam kila leit ban pentip syaki Pulit ka Nongmensong police outpost. Ki Bahaïing kila pentip ru lingba ki rensan social media bat yakani ka Samla layalam no da ki Pulit ka Uttar Pradesh sa hospital ban le ya ka medical check up. Layo jing tip bagi Bahaïing lembat ka jing senran ki Pulit ka jela kila hiar sa Uttar Pradesh ban let shaw yakani ka Samla. Habatin pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.